Ka khubor napoh ka ri Pakistan, mynta ka 7 tarik u bnai November u snem 2021, ki shipai jong ka Navy jong ka ri Pakistan ki la synreit kuli naphang ïa ki hynñiew ngut ki nongtong dohkha kiba dei napoh ka ri India bad kiba dang leit tong dohkha hapoh kata ka duriaw bah kaba don hapdeng jong ka ri Pakistan bad ka jylla Gujarat, India. Nga la ong ba kine ki shipai Pakistan ki la synreit kuli naphang ka wan hadien ba ki nongtong dohkha jong ka ri India ki la poi sha u pud u sam lane shapoh ka duriaw bah jong ka Pakistan. Kine ki shipai Navy jong ka Pakistan ki la ong ba ki la beh noh ïa kitei ki nongtong dohkha jong ka ri India kiba la poi shapoh u pud u sam ka um jong ka ri Pakistan, hynrei kine ki nongtong dohkha jong ka ri India kim sngap. Ba la ong ba dei lyngba kane ka daw ki shipai Navy jong ka Pakistan ki la synreit kuli naphang syndon ïa kitei ki lieng kiba shong kine ki nongtong dohkha jong ka ri India. Ba la ong ba hadien ba ka shipai Navy jong ka Pakistan ki la dep ban synreit kuli, uwei u la khlad ha shen. Ba une uba khlad u kyrteng u Sridhar Ramesh Chamre, uba la 32 snem ka rta, uba napoh kata ka jylla Maharashtra. Bad mynta ka sorkar India ka la ai case ïa kitei ki 10 ngut ki shipai Navy jong ka Pakistan kiba la synreit kuli naphang ïa kine ki nongtong dohkha jong ka ri India.